Tonga ai ku Blei biang I fi baro kiba. Sngap igen ki jing hikai nganget fila sngap igen tu ka voice message ka bang keren na do ba sedang aga jing dei bat kani ga jing hikai ga bang ai keteng hatu Blei u khot ne em nga. Bat ngala keren lai te li gini gi jing keren ki bi dei bat kani ka jing hikai ki bi dei ba ga jing khot chong Blei. Bat nganget ai ka si Sunday menin ga sngi pila Petru ya ka tu ke video ke bangi pelaj apa ke YouTube channel nget kala long ke jingkir khu fi ke banga ai ke tengi ka lada fila yo imat but menta ke sngi nga kwa bangan ong biang fi sachisian ngan yai peteng ye gani ke jingkren jonga ke badai bat ke jingkhot ke jong Blei nama nga kwa bagani ka nong ke jingmentoy ye ki bobon ba ki be shakri yo Blei khamtam ki to ki bam de Sngewthuh ya gani ke lenti ke jong ke Jingkhot ke jong Blei lani ki bam de yo jing hikai khambon ha ke jing dei bat ke tin ke jong Blei Kumno ban Sngewthuh ya ke Jingkhot ke jong Blei te menta ke sngingan beteng biang ye gani ke jingkren ke jong ha ke jing dei bat ke ni ke Jingkhot ke jong Blei ngan ai ke teng biang kum jo hi bat ke ta ke dei ngan kren biang ye gani ke banga ai ke teng hatu u Blei u khot yanga bat ngabu du dak jingkeli ngala keren ni fi nadu ko beningkong bahabo Blei ukhot ingi shiga jingkela ga bomot pada dien bula khot ingi shiga jingkela ga bomot ukhot ingi shiga jinglong sunran bana bu khot ingi shiga jinglong sunran kamot ukhot ingi bangin shakri shwa yo trai kumakat tu ne por pada dien bangila shakri yo Blei kum ki sunran ban buat ban shakri ban yaine u Blei ukhot ru ingi shak jing shakri ki bakham kerpang shaki kerdan ki bakham shalor jong jing shakri Blei shaki jing ai ki bakham alor jong jing shakri utrai tengala keren ye tu ke jing khot mana gani ke tayo go bala dep ngala keren shapang ke jing khot ke ba shaki jing shakri ke ba yo utrai ngala pen I tu ki santali ke jing shakri ke ba Blei ulada khot ye tu ke brio ningkong pada dia nang ta usathung ye ki hapo ke balang ke balong ke met ke jong utrai but day na kita daw ngala airu iga tu jingkren ke panganget pila shai kedar ba ke por jong ke Jingkhot ba ke por jong ke Jingthung ye pi kadon ke gap la ne kadon ke por ke bejrong hang ta ke ba pidan kamban ya syaban ya ba do Blei namar haba Blei khot u Blei un pen ksan ye fi un penan buram on ke Bible Henry haba udang khot ifi nga kwa finia kat bau Blei umpat pengsan ifi umpat penan buram nga kwa ba ngan ong ini kekien yai up yai sha wali kirki namar ke por jong ke Jingkhot bar ke por jong ke Jingthung kadai la ke jong ke calling bar ka appointment ko mga ong de kekien English kindia kadai ke badan ka ma Phin Sngewthuh shai bar ke ne kan ya rap ifi ba Phin Sngewthuh ye ke por ba pi hapan ya chua bar Blei bar ke por ke bo Blei la thung ifi shika kam ke jong Blei ke bakhamalor pa pinong ki nong yalap lani ki nong yalam ki bakraw ha ke kam ke jong Blei to ngan pen I fia ke ni ke por abangan beteng biang ni ke jingi kai nga kwa ba Phin sngap ngan pen I ye ke ni ke tien da ke bang hikai men ta ke sngi ke ni ke tien ke beningkong ka bang nget ke ni ke tien kan yarap ha ke ni ke heading ka bangan keren men ta ke sngi ke dei ka badon kam shibo ni fi ba Phin nang ban sngap ngan hikai pi da ki jing sham da ki jing Sngewthuh da ki bang ya lenti bat kumno bang long ha ke jing em bat kumno bang Sngewthuh ye ke tien ke jong Blei tangan bu ye ke ni ke beningkong men ta ke sngi ka ba ningkong ka bangan keren ni pi ke ni ke por ke jing dei ke jing khat ke dei kumno Phin tip ni Phin Sngewthuh bau Blei u khot ye pi ban trei ye ke kamu Blei haki kerdan ki ba sashi sen ngan ong biang ini ke tien kumno Phin tip ne kumno Phin Sngewthuh bau Blei u khot ye fi ban trei ye ke kamu Blei haki jing shikri lani haki jing ai ki office ki ba haki kam ke jong Blei nama don kam ban Sngewthuh shai ke dari gini ye ke Jingkhot ke jong Blei teng fi ngayo I ki brio ki bakhlem Sngewthuh ini ke Jingkhot jong Blei haba ki room shi ke kam ke jong Blei bara ba ki trei ye ke kam ke jong Blei kum ki full time ne kum ki
taki apostle negum ki prophet nga kwangan ong pi teng ka poi shi ge ka ga baklumar haba ki priu ki rung shi ki office kum ki pastors kum ki nong ya lap bat kum ta ter kum ki temen besan kum ki rang ba balang nga kwangan ong pi kada don kam bangin Sngewthuh bo Blei udon ge Jingkhot fi haba Blei udon ge Jingkhot nga kwa bangan pen i fi ge ni ge por ndan da bala ban Sngewthuh lot ngan ong biang fi ge ta kien wat lit ulit mut ba pin chu Sngewthuh lot now ya i bo Blei khot i pin ado ba pi kala ka ba mut ba pi Sngewthuh shai bo Blei khot i pi ka kam go jo Blei ngai i dan shibun ki priyo ki bo wan chenga ki bo ong nga Sngewthuh te bo Blei khot inga nga Sngewthuh bo Blei khot inga ha ga no kom ki Sngewthuh la da kim shai gi ni gi jing hikai gi bangan ai herum ba gini ki de ki ban rap i pi ba pin Sngewthuh kumno pi te bo khot u Blei ye gi jing im go jo pi shiga kam ga jaw ka banin kong ga point ga banga kwa ngan kren men ga sngi ga dai la da ga dai ba pin Sngewthuh ga Jingkhot ga jaw Blei finum Sngewthuh na la dai ka banin kong e ga dai pi dai bandan ha ga jing shekri ka ba ki nong ya lam ki dai gi be ithu ya ga Jingkhot jaw Blei ha ga jing em jaw fi ta ga dai ka banga kwa bangan ong fi finum la ban yai la Filipindan ha jaka ka baki nong yalam ki Sngewthuh ya ga jing em ga jopi ki baki nong yalam la de ki de ki bedan ga Jingkhot no Blei ki nong yalam la de ki de ki Sngewthuh yo try ki Sngewthuh yo min se me khoi ki de ki Sngewthuh ya ki wei ki bedan po jonki ha ka baki shakri yo try but ki tu ki nong yalam ki itho ye ki tu ki brio shenrang ma kan thai ki shakri yo try ha po ga tu ga jing shakri ki ba ki dan la ga jong Jingkhot no try kita kadai ka ba phim la phin ya lai fi dai na kita da ko ne ga dan kam e bangin shakri yo Blei bangin Sngewthuh pi ha bandan na ga no ga jaka pi ha ban shakri bat ki no gi brio ki ba pi itho ba kita ki brio gi dai haba ki shakri ma ki kamat ki to gi brio ga ko abin snga ba yuta ki tien wo chong la dan na ta ga jinseng la dan ta ga jinseng ga ba ki no ya la me la dirum su tho ba dei ki e la dan jing khol ne mdai gum ta ka ba ga kwa ngan ong pi dei pin dan na ga jaka ka ba ki nong ya lam ki ba pi pet shiki ki to ki brio gi ba dan pa ga jing seng jong pi ki ba ki nong ya lam ki dei ki ba pi dei yo ishi shaba makiru ki da dai shi shagi brio ki badan ki Jingkhot ki badan ki jingla ki badan ki bada ma ong no da ko gen tien ki bo Blei uda pun kop ki ki ta ki jing ai ki jong Blei ka ba ki da la ban le e ga ba kraw ka ba ma pi yo jingkul khula ba ga jing em jong ki Filipindan na ga ba kum ta ga jing shekri Filipindan kum ga ta ga jing seng ndai ga to ga jing seng ga ba shu ya Sngewthuh nat ba shu ya let ba shu ya kamen nang ta de ba shu Sngewburam ba pila dan to ga jaka ka ba ki nong ya lam shi kren le mer shi le kal balam na khwa ga nang pi mdai kum ta pi hab ba lang serious ga ni na mar ka Jingkhot ga jong Blei ga lang accountable ka dai ga ba dan ga ba hab ban ai jing ken but la ga dai pi ba pin hab ban ai jing ken ya ga Jingkhot ga jong Blei fi hab ban Sngewthuh ba pin hab ban wat ila ga jong Jingkhot ban tip ka ai ga Jingkhot jong Blei ga dan bala da pim tip ila ga jong Jingkhot pin shakri yo Blei ha ga wi ga sngi kum no pin le kum no pin jubab yo Blei la da Blei khot pi shli ka dan ga ba kham shalor ndai ba pin tip pa ga Jingkhot ga jong Blei ngala ong pi Filipindan na po leadership la ni ga jinglong nong yalam ha ga ba ki nong yalam jong pi ki de ga ba kin jaman sim ki de ga ba shai ka dan ga Jingkhot jong Blei wat ila ga jong jingem but adien ba ki la khot pi la ni pi la ya dan lang bat ki pi la shakri yo try ki bada itho pi ba pi dan ga Jingkhot ka ba kerpang no try pinum la ban ya la nang ta nang ta ka dang pi haban dan na ga no ga jing seng ka ba dan ki brio ga Sngewthuh ye ga Jingkhot jong Blei ye ga jing em ga jong pi nang ta ka dang anum ke ban kran ni ga ni na ma ga ni ga dai ga ba dan kam tam pi ka ba e man ta ye ga brio ga dai ba ki dan ha ga jing seng ka ba ya la de ki Sngewthuh ba ki dan ga Jingkhot ndre ki nong ya lampat kim itho but haba kim plenty haba kim penshulur haba kim duai haba kim islak haba kim ailat iki haba ki khanglat ben baniki ngani thui pida pidan kuma kata ka jing seng ngan ong bet nang ni ga jaka ka jaka ga bamlong fi lada pen wet e ga Jingkhot jong Blei ga jing im ga jopi but lada ki pendu jingkermen la ni ga discourage ga Jingkhot jong Blei ha ga jing im ga jopi kata ka jaka ga ba baklai fi Phin yap aga to ga jaka kan yap ga Jingkhot jong Blei kan yap ga to ga jing shir ham ga ba bidan no try na ga da nga khwa ga na fi what should let school ngan bo to ga jing hikai what should let school ba ga school ga shikwa tangi ga fees what should let school ba ga school ki nong hikai ki kwa tamani yo ye ga to ga by school jong pi let school ba fi sio by school namar ba ki nong hikai gi de ki ba
la ban yarap ipi bapin poi shaka karya lani shaka taga jing long jing im ka bapin poi shiki taki mo shiki kirtan ke bakham salor bapin biang ka fisho jopi bapin pendap e taga jing ai ka bapidan ka jing im bapin long ki mo bapin poi shiki kirtan shika kam ke jampinio kam ke jam ke bakham salor what should school bapin chupiel puduk na ta bi shong go class bapi sio by school malaga snam but gino hikay msalia kita tang bapi wan school la biang nama bapi sio by school kita kadiga babakla what let you getting seng tang bapi chupen biang getting ai bapi sio ai pisang to sio bun kle ang to bapi gino yalam sio lap min kam dai ngam ta ka jing seng kadiga bapen mi igisenran but ka jing seng kadiga bapen mi iginong yalam but nga khwagan ang fiya ni ko por bala na pisong nga ginseng ka bagi prigo silong kumjo ka ka nga babakla nga khwa ba binum shu admaya sa yegi nong yalam kumangala dep ong ka ginseng kam de stadium ka ba bisulait pe kai yegi kato ni ge bele kai ken mau ka ginseng ka de jaka ka ba ka de workshop ka de jaka ka ba birung ang to ye ka ban pen bahai pi ban hikai pi ban yalam pi ban ni tho pi pidon ka jing ai yu pidon ka jing khat blei khat ne me pi chata la do blei dan jing khat pidan ne am da ki pigi jing ai ki ba kirpang nama baro ngi dei ban le ai na ka ta kam jong try hade ka bang kran men da sni ge dei ba pin Sngewthuh e ge jing khat ge jo blei ga ba kham salor ban tip e pi de ki pastor ne pi de ki nong elap ne pi de ki apostle ne pi de ki ban trei ka ba blei wat ba pin long ki elder ki nong elam nga khwa ba nong pi ka dan kam ki nong elam ba ki ba ithu e pi but la da dan ki nong elam ki ba ithu e pi ta kan pen suk e pi ba pin Sngewthuh ba pi dan sha ge jing khat nala de pi Sngewthuh kat tu kat ne pi Sngewthuh de pim not nala de pi Sngewthuh ba pi dan jing la re pim not ban plai ka ta la ne pim la ba le ei la dam dan mano ba plelen ti fi na ka ta ka daw ngan chi pin ipiang fi ke ne nuksa le si ko we ne nuksa ge bang lap le si to ngan chu ong pi shi ken ten chu ba ngan puli ge ne bible de pi puli ge bible pi yo ibo ji su de mo ubi tho e gi sanran khat ar ngot Mne begitu ki senran ki sulit buat nga kwang ang fi hagi ni gapor ganda hikai ga taro sibet but nga kwang ang fi ni gapor kadan kame pi pin Sngewthuh ba pinda na ga jaka ka bakino yalam ki itu ifi ki bo blei da khat ifi fim la bin sulit terwahi fim la bin sulit hi ka kamu blei dan kamana dan ka jing khat no try nakataka daw di pipuli gani walu jisuru u yalame gitu ki senran gitu udah khat iki gitu ki nyaw phongon adin udah khat iki day jisu be itu iki day maki be itu dala de bat nga khwan pini fi wat gani galanang ko bakhat lai da pipuli ngani ga bible gani galanang ko bakhat lai dangan pipuli naki kam to ki apostle no bakhat lai ko ladana ga antiok ga balang ga baladana ta kan mau apo ga jing shekri ga balang kinong itu lupa kinong hikai ga mamut kini la de kidai kinong itu lupa la de kidai kinong hikai kibada ublay da thong iki u Barnabas u Simeon u balakhat Niger banang ta de ki to bar khat ye dan lang hang to bat kat baki dang sha jingen kamot kini ki brigi dan jingket kle ki tu wai nam ta kini ki brigi bo wan shi ka jingkla ka bomat bara ba ki tu wai na ka benta wa so Paul ki tu wai nam ta ki jong Barnabas nam ta Silas na ka benta baro itu ki bedang shu wan ban shakri utrai bara ba ki tu wai kini ki nong yalam ne ki de ki nong to pa ki de ki Maki de ki nong ikai ki tien Blei ki Sngewthuh e surga jong Blei baki Sngewthuh e surga jong trai ga ba ka por baki dang isha jingit ka ba ka ki Sngewthuh e surga jong sim jong Blei bo wang pen ker pang yo Barnabas ba di sol ka kam ka ba khol ha ba gi isha jingit ki duai ki la bo ile ki ti na khwa pin da bat ba gi ki la bo ile ki ti bat ki la pa no ye ki fi kadan kam ka jing pa jong ki nong yalam gadan kam ka jing itu ki beda Sngewthuh shine out try ka problem menta bang ile jing seng gadai bang em tiap ni dan em ka jing khan ibriu tang lamar bo briu wana ka jing seng le smart lesting le nakhman na ta dengi per khan dan le khams niu bang shimi ki briu ki khampa khamdan buram khamba briu khamitanan ye ki tangi shimi pintor shkhman re gitu bedan jing khan ngem iman nama baki wana ka yeng ka bam daru spa le sigi wana ka jaka ka bam danang stan hang tangi feel nga ka kwang an fi ni ga Paul rangan puli fi ni ga Bible pin Sngewthuh nat igni ba ka katin ga jong Blei ga kren shai ta ba kala na kren shai apostle Paul kuran ni gni wang ni shitiski karin ga ningkong ga nang ka ba ningkong ga khat ba pun re wang namar fi yo i ga jing khat e fi ko para bangai ba ambon ga start ambon ga ki ba ambon ga start kat kum ga do ambon ga dan bor ambon ga khra ba tri ba khat hang ni le sel ba am dei ba ga pendu jing gerben dei bu Blei khat tangi ga khra tangi ba dan bor tangi ta ga start jong ga ni ga do
jong ni ga pertheim dei tang tagi ba khra batri kan mau ga bible la kran sha dei tang kita gi bidan Jingkhot kita ro kita ni wa sul pol dei ba khra batri dei ba nang bestar Blei khat di un dei poli klet khat u pitra su ba khlem le skol ba u bam da nang bestar khat iki khat u Marcus khat u Lucas khat iki bri bestar ro ha ga bible walit mat ba Blei khlem khat rei wat le ya lat ro ye ne namadan gi jing sang gi ba itho la ne gi ba pet tang shi ki tu gi ba khampau tang shi ki tu gi ba wan na ga yeng ba nang bestar tang ki tu gi bri gi ba wan kala ga ba mot gi ba wan na ga yeng ba dan buram dan gi bri ba pet tang na ga ta liang na khwang na pi la da pidana ga jaka ga ba kum ta phin yap da pidana ga jaka ga ba kum gi ni gi bri gi ba Sngewthuh ni gi tien gi ba asul pol wang u Blei la jet gi ta gi ek gi ba bi jong ga per thei ba un pen ran khop i gi ba start ba ula ula jet gi ta gi ek gi ba tlat jong ga per thei ba un pen ran khop i ta gi ek gi ba dan bor gi ek gi ba po jat jong ga per thei gi ta gi ek gi ba la nyo ben Blei la jet gi ken ba gi ta gi ek gi ba mlang ba un yo pendu no gi ek gi ba lang ba ga do baro kanom yo le sarong khamat cho Blei fi de pi puli ge ni nga kwa nga no fi Blei khat lo di gi breu baro le ga ba e ga dei ba ki nong yalam ki pet pen ban da ga we ga khamat bat la da pidan kuma ga ta ga jaka pen poi ha ga jaka ga ba pin klumar nga kwa nga no fi pet ba pidan ha ga ba kum ga no ga jing shikri na ma ga point jonga ka ba nga kren Kumno Phin Sngewthuh ga Jingkhot jo Blei ga ba kirpang ga jing im ga jo pi ga dei da ga ba pidan ga jing shikri ga ba ki nong yalam ki dei ki ba itho ya ga Jingkhot ga jo Blei ha ga jing im ga jo fi na ga daw ngan kren ngala all pai fi ba nganum shukran ni ban shukunda ku kom ngada kwa bangan da penshai fi ngakwa bangan da kren ni ga rukom ga ba shai ke dar khnang ba baro khat pin Sngewthuh namar fi pin da puli na ga bible fi pin da puli na ga bible ka kren shai ga ni kadan ko ga nongrim na ga ni ga tim ga jo Blei ga bo Blei khat iki sunran khat iki shi ka kam ga jo Blei u aida ga ni ga Jingkhot na ni u ong ye ga jing u pen i de ga ni ga jingcha ka ta ga de ga gospel ga jo Lucas la da ga kren ni ga ni ga kwa ga nong fi ba la da ki nong yalam kim de ga bi itho i ga Jingkhot bo Blei da khat iki kin bakla pen ang ni dan ki briu people in ga gospel ga jo Lucas kala nong ga ba khindai ka da khat ga ba san punyo hadu khat ban ru pu ar sngap ga puli ga ne sngap ga puli ga ne kat ba ki dang ya let ha ga ta ga linti dan way ba ong how Jesus ko trying and boat ye me kat shaka ba mele sngap au Jesus pen i de gi ni briu lai chai ba fi so thoi ga Jingkhot jo Blei wa gom ni u dan way u ba ong yu Jesus uturwa hi da la di wang ko trying and boat ye me kat shaka ba mele mangi minta na dan gi briu ba ong ni and boat if you get filai ngani tu fingin jindala kamen you know oh ni de bo Blei pa Rekpet be you Jesus ong Kumno inu brio ong ne u Jesus la ong u ki mersiang gi dan gi tlio ki simbeneng ka jakari dengan han reu khonu brio dan jakaban bu la ka kli fitip ko mod ayu gane ka ba mod u Jesus bu kran ne gane ngam tep law ni u brio u so tho ne am han rei da ga jingpen pa u jo try ngala ngan pen chai fi haba u ni brio u trwa show Jesus pi ka point ka bening kong ga jong ang ni galong mjudan mano bala ban terwahi bapin shakri yo Blei pinum la ban terwahi baro kadai bapin da pidai ban da yo ye ga Jingkhot uni wan terwahi bar haba wan terwahi ka jing terwahi ga dai ga babakla fim la banong ale ka la ga ba mut no ale jiseng no ale dan ni pri ba ong kumta lada kham dei ga Jingkhot ga jo Blei la kham dei ga Jingkhot jo Blei pinum poi shata kham tam le ga Jingkhot jo Blei pinum la ban terwahi dei ga Jingkhot ye ga Jingkhot ga jo Blei la ula itho le pa na do bampat seng nong re me ga patay ga bible ula khot le pa ni na do bampat poningi ga kpo ga kemi jengi Blei la mu le pa ban ula khot le pa ngi ba ga sepoi ga por Blei pen emingi pim la ban terwahi ba dei ga ta dau u Blei ong piklem jet nga la jet pi ong gospel ga jo Yanis kala nang ka ba khatsan na ngam kla ong klem jet nga la jet pi fi ga ba mat ndai mangi ba jet ban shekri Blei de Blei ba jet ngi ba dei ga ta dau new prio ba ning kong ba wan jo Jesus ne ule terwahi ba ule terwahi ga la ba khla pa kata ba ule terwahi ba ba Jesus jubab yo ngam tep lau Sngewthuh ne em re ong ngi kitien ki mersiang gi dan gitlem ki simbeneng ga jakari tengan re khono prio ko mat manga ngam dan jakaban bo lagi klip ite ba mot igota ka ba mot kumne
Kabamut ununu priu bamut ban shakriu Blei. Udai ban ai jaka shuayo jisu aga do no chong. Fiu jisu ang ni wang kamar siang kadang dan de jaka shong. Kisim beneng gidang dan ke jakari tengan. Hendrai nga klempat yo jaka ban bu lag khri hagi bikin ten ngapat yo jaka kada no jome kawan biang ketu ko mga kren pi lada ka dai pi pin Sngewthuh ke Jingkhot ka bening ko ka dai ke jingkla ka mot ba pin dan bau jisu na yo ban shong kada no jopi mersiang du dan ka jaka shong ke sim ru dan ka jaka shong reu jisu klempat yo shong kada no kunu meter wahi. Kita kan ke jingmut ke bau jisu keren. Kumno mewan terwahi abanga hakada no jome ngampat yo shong. Ngakwa ba pin shai kita. Try keren ke ketien ke balang ke ba ba lada pim yo jing shai. But hang ni ngakwa ga no fi jisu ni wang memla men terwahi but ke ba arwang. Kimrat ru kidan la ke jaka shong ki sim ru kidan ringa ngaklempat yo shong hakada no jome. La kata kadao la fi kwa ban Sngewthuh ke Jingkhot jong Blei don kam da ke Jingkhot. Pidai benda tip ba pidai bendan ke Jingkhot. Ba ki nong yalam jong fi ke dei ke Sngewthuh ke Jingkhot. Tang ini pule shu ke ni ke khot ke ba kala nong ke ba khandai jong Lucas ngala pule fi ne ke khot ba san punyo. Tang ini pule ke khot ke ba san pu khandai ke ong ke ni ke ten sngap ko ong ni. Ti ula ong hau wai pat pe ke ni uni pa de pe uni pat uni de ba ujisu udah khot wa ni. Ula ong hau wai buat yang Henry ula ang kutra sya bangan dalek no shua ban tep yo kupa. Uji su ang I ba yap ban tep ba yap jongki Henry khilet no mame yalap igi himau Blei. Fi kani ke tien gede ka ba adu kata kata ye ki brio bahagi ni gisngi ni dan ki brio ang ni nga Sngewthuh te ke Jingkhot jong Blei. Sipun ba bawan changa ba ang Sngewthuh te Jingkhot jong Blei. Henry ni ha yeng jonga ipa jonga kumta I mei jonga kumta I khau jonga kumta ka balang jonga kumta ki brio jonga lang ta ka kam jonga bangatrai ngam sngo lang fi uni brio lelei udah yo tidak ke Jingkhot. Kabasngo maga ni udah yo dah ke Jingkhot, udah lekhat. Kabamut ni brio de bobiang Blei lekhat yo. Hari ni brio dan gadau ru ko bawang syang ni tep shu pa. Sngo ko man ong ndabut yo tra mbit shu ni tep ke kme pa wali Sngewthuh umta. Uni ong syang ni tep yo pa jisu juba bawang I gi ba yap ban tep gi ba yap jong ki phim tip kani ga mot mdei bangin umpet ban tep ndrei pi ha ban bu nung kong yu Blei ban kong ngu I ga Jingkhot nung kong ban ong be try ngan kong ngu I me ga Jingkhot wat la dang ai kan du jing e wala nga don ngani ga ban hapan nga du no yu kupa nga la du no yu kupa nong ya lam jonga bat mentang idang dei ban tep yu what happening jong ga taro pinapan o try ngan kong ngu ngan bu e me Figani ke ketien ke dei film dan dau. Habu ang I bayap an tep bayap jongki ngaman chang ang kumno bayap ni rat ni ti tleu. Habai la diu la yap reng na perkhat ini nga aingo yu Blei nga Sngewthuh ini ba pleng. Haba pimpat IT show try. Pidang dan ke jaka ke bayap but dei tang ki bayap bedang ki bedang dan ke jaka ke bayap ki ba im tang ga do men sim ke yap. Man kita gini bun kam itu ke leti jing tep kitu gini bun kam kitu ke ya perkhat ga met yap uji so ang ya me ngala da khat mem don por gitu ki me hap ban kongu shwan kong yanga na kwa ngana fi gani gamot bangi ngi don kam banombu nongrim da kawai pat nombu condition ngi nombu kan don you Blei habo Blei legit ngi donin kongu bat ka balai wong ne uwai pat ula ong kutra ni ru truahi ula ong yu ngan bot me bat changan ku Blei shwai gi baying jong ne pat dang kwa skata ka le ku Blei baying kata lele ga bas ngolong bet ru baru jisu ada ga be wa mdan brio bo kti ga lingkor ha ga jinglor ba da khti ang den bo bet gi mau Blei ka ba mot ada fimat ban shikri yo Blei timla pin pin sngo ba hai gi brio nang le ku Blei ba ya bi hab ban ya ban shikri tra ta wan pin slam ga ne ada ga ba ngakwa ngan pin ifi ga ni ga point ga ning kong ga dei la da Blei u klem khot pimla pin shikri tra but habau Blei ula khot bi hab ban dana ga jaka ka ba ki nong yalam ki dei gi ba Sngewthuh I ka Jingkhot ka jong Blei ha ka jing em ka jong fi la da fidan kuma ka ta ga jaka ka long ka jing men to I ka jing em ka jong fi ba pin la ban poi shi ka Jingkhot ka jong tra snap ai ni ka jing kai na ma gani gan ya rap fi kham ta mi gi tu gi ba kwa ban trei ka kam ka jong Blei snap bangan pin fi la si adu men ta feeling a Isi adu menta ga sngi pi pisa na mga yu idan chibon ba haba wan changa dan chibon ba ba puan na kadang hikai gane balai kadai gani ga baong kumno ngan tip la ngan Sngewthuh ba Blei khat inga
point ka bening kong jonga fila Sngewthuh bangi de bandana ke jing jaka jong ke jing shekri ka ba ki nong yalam ki de ke Sngewthuh yo min sim jong Blei bat ki be itu ifi bidan ke Jingkhot bat ki bam tiang ban plelat plen ti fi ta de ke bedan kam ka ba buat nang ta nga bu ka point ka ba ar Kumno Phin Sngewthuh ke Jingkhot jong Blei ke Jingkhot jong Blei nga kwa Phin Sngabangan bu ini ketien ka ba ang ka de ke bedan jingpen ki ne kentu na po ka min sim kata dia bedan kam. Tak dia bedan kam Kedai ngan ong biang. Kedai ke bedan jing pen ki ne kentu napo kemense. Ngan bo de ketien pareng gawe ke ketien nang ne. Ke Jingkhot jo Blei. Wali sui ngan keren pareng kendiat namar kani ke ketien kedai ke long jingger khu yanga. Fi ke Jingkhot jo Blei kedai ke belong ngan bo de ketien English. It is a compelling one. It is a compelling one. Kalau compel, kadai kaba nyat nang tina po, kaba kendang na po kada nu chofi. Kaba pen ki ifi mo, ngabu ikit kaba pen ki ne kaba kentu na po kamen sim. Fi kita kadai kaba ngakwa nang ifi, kaba ngan ong kumni, kaba pi syong yang pitang tang syukun mau ya kita kapan ki nang tina po ba pi kwa palat pan traino ke kamu Blei. Kapan ki na po. Ngana keren ni gani. Mdai ka bapen ki de Gabriel. Mdai ka bapen ki if you be itena igi way bagi tray kamu Blei. Mdai ka bapen ki if you na mal bapim dan kam dan jam nang ta de fi le tray no ka kamu Blei kam dai ka ta. Ka Jingkhot ka jo Blei ka de ka bapen ki nang tina po. Ka men siam jo pi. Ka bapen tu ipi na po. Ka ba compel ipi ka bapen bor ipi ka ba nyat ipi malay sngi. Bapin duwai ning kong. Bat bapin pen kre ela de. Bat ka ban pelong ipi bapin ngan ngaba gini kitin. Ka ba wat la da pidana ga position de. Haga kam ga jam pi biang ga business ne pi biang ga office jong fi ga pi tre kam sarkar ne ba pi biang ga jinang ji start henry ya kita bar khat pim sok pi yo promotion pim Sngewthuh sok pi le ke ru kam sok ga jing em jobi henry nang thina po ga kendang ba ba pim hon ni ga ta ka pi dan ya ka ta ka pi yo pim hon pi pe ga pi sho pi pim Sngewthuh hon ba bin chu ka ta ga de ga don kam ka ba nga kwa nga pi ga de ka ba kendang la ni ga ba pin ki nang thina po ko men sim kam dai ka ba shupin ki de gi nong ram kam dai ka ba shupin bet de gi brio ndai sitia ka ba shu sha ya salok ha gi wei bat ka ba pin ki ba bi yo i ki wei ru ba Blei pen kam ki nang ta de piru ya kwa lang ni ta kam dai wali shu imitate la ni shu purthu bod inu no ka Jingkhot ka jong Blei ka dai ka belong original no Blei bat ka ba Blei la khot ka pang tu brio po baru tu brio udai ubalong excited e gitu snoskoni gitu ubadana po but honi ke kemen bo yo buram na pertai ne bo biang getulop ne bo yo kerdan ne honi kata usno suk bet ban perkhat chagalan ba undai uba shekri to kata ka dega bang kwangan ong ifi ke ni por ba Phin Sngewthuh ba Jingkhot ga jong Blei ke dega badan ke jingpen ki ka ba compel na po ngan na pen ifi ke ta khndiat namar nda ha ba shekri Blei dan chipon ke jingpen ki dan chipon ki jingja mo ki ba pen ki ifi dan gi breu bi ro ifi dan gi breu ba ang ani fi dan Jingkhot ta dan gi breu ba ang Blei lo pen pau hanga ba ma dan gi breu ba ang Blei lo ngala po sneu ifi ngala yo sneu shibon gum kita gi ba wan changa gi ba ang ngala po sneu fi ba pin no ta na ta de pi de na ta la ai de prophecies na nga kwa ba pinum sha pen ki aka ru ai ba ge Jingkhot ge jong Blei ge long original no Blei ha ka do no jong fi ga ba pen ki ifi ba pi dei shisha ba pi de Sngewthuh shisha ba pim suk ha ga men sim jong fi malang sngi pim suk wat la da fi yo kam yo jam pim suk wala da ga biang ge yeng sam pim suk wala da pi le jing sen ga balang jong fi ga roi hare ha po do no pim suk ka dan be ge jing pen ki ha po jong fi ga ta ga dei ka ba nga kwa ngan ong fi ga ta ga dei ga ko dor palat ga do no jong prio u ba Sngewthuh ge Jingkhot ge jong Blei but nga kwa pin da bat ba ge ni ga ba arang ni ga ba nga kren ga dei ka Jingkhot ga jong Blei ga dei ka ba pen ki na po jong fi da bat ba ga ta tien nganom ai di khot bible ga ta reng nga kwa ba nga ong fi ga ta ga dei ga ba kraw palat
haga jing the sing ini petang ini ke jingi kai kat bala ngan pen ifi snap a kini ke tien ke de berong the sing am tip langan la nem pen kot ini hang ni hadai ngan petang ini ke jingkran si Kumno Phin Sngewthuh ke Jingkhot ke jong Blei ka benung kong fi abdan ke jing shikri ke bagi nong yalam ki itho ka ba ar ke Jingkhot ke jong Blei ke de ke pen ki na po jong fi ka ba phim suk wat ada pi yo alo di ki baro ka ba lai the snap a ni ke de bang ko ngan kren jorong ka ba lai ki brio ki be dan lang bat pia ke jing shikri snapa baro ki pat ba ki brio ki be yo I fi bat ki be kendo bat pi ki yo I ba pi don shisha ke jing khat ka ba ar ki yo jing kr khu shisha na ke jing em chong fi ngas no si bangan ong ye ne ke tian badan shibon ki berung shi kam jong Blei bat ki ba sha khnyum ben ban ha ke jing se baki to ki brio ki badana po jong ki kim honi ki krenru kim myo jingir khu ki shakriru ki brio kim I hon kim yo I bagi da long bless bagi da long jingir khu kata ka de bang kwa ba phin yo jing start men ta sngi what ju stray ka kam ko jong Blei tang ba shupin ki de ki wei ko mangala deb ong lada ki brio ki klempat yo I happy ba pidon shisha ga jing khat no Blei kata ka de ba ngakwa ba phin shim khiai kata lada Phin Sngewthuh I kata ngan ong fi hagani ga por phi klem dan haga jing khat ga jong tra ngan bu bahai gani lada ki brio ki klem pat yo jing ku pi ha ka po ga jing shikri bra ko bai haga balang le singan kreni ga balang la pi dan ga no ga balang ka klem pat yo I fi ki brio ki bon je seng to ki pe chi pi gim pat nyo fi gum ki nong lam nga kwa ga nong fi what you le akar ki what you snow khan mi chu an rung no an trainer an seo no inga dan ki brio ki bi super khat kum ta ngan bu ni ki tien ki brio baro ki itho I ki jing ai e Blei ka ba dan ki tu ki bo Blei khat ki bat bai ka tak tien baro ki brio ki itho I ki jing ai e Blei ka ba dan ha ka jing im jong fi la da Blei khat fi ka tak tien ka ba fi nom yai lai kita kektian kabang keren kedai kabadan nong rim naga Bible bat ngan keren ni kini sipor agani ke kelemat snap ngan pen ifi naga kektian ke jong try ngan da pen scam ni kini naga Bible namala da Phin Sngewthuh igani ben poi ke ka be pet ngan puli fi naga shiti ki karen ke ben kongol nang ko khatsan tangini pet ye ke testimony la ni ke jingpla ka jong ni briu bekrau bo bleu la da khat yo ula de tung ni ubo nang apostel baru tahu dia apostel Paul pe wang kumno la nang ko bekhatsan dan ini puli khat bekhendai bat shipau sngap nganda puli wa namar ngalong uberit tam na ki apostel ubangam long ubadei ban khat yang apostel namar ngala be ben yang balang ublei uni ubriu udan ke jing Sngewthuh bau khamrit bani ki wei pat kamat ula Sngewthuh ila de ba de ke jing shisha balang apostel number 1 uday ubadang shuana din jong Petras klempari kendo marmet il try let's say abu udan ngi pertai number 2 ni apostle Paul uday ubriu ubala le persha yo Blei ulai le persha ye ke balang but ngani tu ifi nda ba uni ubriu yo ye jing khat no Blei u Sngewthuh igene sngaw u angom ni henry da ka jing ai e Blei ngalong ni ga bangalong but kata ka jing ai e jong u ko bala ai nga kam sim la long le no eken henry ngala 3 minute kham tam sikat dei bani ki baro penban om nga henry ka jing ai e Blei ken ko badan lembat nga la da Sngewthuh e ni ga khat kan penlong e fi ba phin te bo Blei khat e fi u absupol wong ngangam de ubade ben long apostle Henry ngan pen I manganang ni ye gani khat wong gini kitian Henry ngadan ke jing ai e ka ba penti kena bangadan ke jing khat nama balai wong da ke jing ai e Blei ngalong gani ke bangalong bar kata ke jing ai e jo u ko bala ai nga kam sim na long le no e balai nama de ke jing ai e ka ba pelong ubu la ban 3 minute kam tam bani ki wei fi kabamot baro ibuan jing sengi I apostle Paul u kham tam ki wei hagarukom shikri hagarukom minat hagarukom kren hagarukom Sngewthuh hagarukom ikai jing ya identi ki yo I ba u kham tam ki wei balai u kham tam ki wei wong ni wong ni kitin ngala 3 minute kham tam shikat dei ni kitin wong kham tam shikat dei gaman u laban le kham tam bani ki wei
balai ula uang ini ten sarong kita uang ndai bangala nala de hin ndai kata ke jing ai Blei ken ke badan lembat nga fi la da Phin Sngewthuh ne kan pen poi fi se ke jaka ka ba tam wa chong Blei khwat inga la da Phin dan jing ai ke jing em jong habang ong jing ai ngam ong ke jing ai bo Blei pen em fi baro ngi jing pen em de ke jing ai ngam kran ni kita hari kan mau ngan da pen shai fi ni ke jing ai ke bo so pol kran ni kam de ke jing ai bo Blei pen em ke de ke jing ai ke bo pila ban pen dap ke Jingkhot jong Blei pi dan kam ke grace pi dan kam ki jing ai ke jing ai bo pila ban pen dap ke Jingkhot jong Blei la da Phin dan jing ai wat ko bo pi dan Jingkhot Ujunga nga dan Jingkhot nga kwa ban trino kamu Blei kan ba piklem dan jing ai ki priyo ki popet pi ki klem yo i ba bidan ke jing ai no Blei ba bila ban le kita wa supol ni udah keren shai wang nga ke jing si sham de mga de ke jing ai ke betrei nga ngalala ban le kham tam ni ki wei pat Blei ngala ban le ram de bangan sarong de ba dan ke jing ai ka ba support ke Jingkhot ke jong Blei ke jing em na ka ta ka daw nga kwa ban ke sngi ba phin de shai ba i ne ba ki priyo ki dan Jingkhot ki ha ban Sngewthuh i ne ke tien snga ba u ab support u tho yo Timothy ha ka shiti ke jong u ha bu tho i ne u ong ko ne snga ka na pule fi ne ka ba lo ngan pule fi ne ke shiti ke ba Timothy snga nagalan ka ba Timothy kalau ko ba ke khot bening ko wa ne ma me na mar ka ta ku khun jonga tu pen khlanye la de aga jing ai ka ba Christ Jesus pen khlanye la de aga jing ai balai ka ba mat me day men yet ba ban le ai aga jing khat ka ba mala dan pa ba men rung men pen khlanye la de apa ka ta jing ai wali le ai shaban ga jing ai rung wat ngam jele ga jing ai Sngewthuh ga jing ai pen khlanye la de aga jing ai pi de ne ka ta daw habang kren ni ne de bang shukran renga da Sngewthuh pe ka ong kumno na shi thi shi nong rom ko nong ga khat wei pi puli ga khat ga ba ar kun dai ko namar kita ki jing ai ba ka jing khat Blei ki long ki ba khlem jing kla ka ba mot ki ne ki jing ai ne ki kren ru wat e ki jing ai ki jong Blei ki gift fi ka dan lang ga jing ai ka ba fi ka dan ka tien ka ba ong ki jing ai nga Sngewthuh na ba ka tien fi haba ong ka jing ai ka kren ni to ka jing ai ka ba Blei pen emi ka ba Yohanes wang Moses wala mi ka hukum re jisu bu wan mo wan ra i ka jing ai ka berkat ka jing ai bat nga kwa nga long fi ka ni ka jing ai ka ba kren nang ni ka dai ka ba kan thup i ka jing ka jing ai ka jong Blei ka jing im jong Blei ba dan Jingkhot bala da kim dan gine pim walit ko ba pi dan Jingkhot daga daw do pipule hagani ga shiti shigi nong rom lom khat we wang namar ga jing ai ba ga Jingkhot Blei ga long klem ga jing la mot ga jing ai ba ga Jingkhot ki hab ani ya lang ga de ka kali ga ba pen la ye pi ban kit ye pi shaga jaka ga bo Blei khot ye kadai ka vehicle kadai ka kali ka ba kit ka ba ra ifi shaga jaka ka ba pidai pin poi shaga Jingkhot ka jong Blei klem kali pinum poi shigwa tingal ong ifi shi sen ngala hikai gini klem kali pinum poi shinu shino na ka ta ka daw man ta gisngi klem ki jing ai finum la pin pendap i ka Jingkhot jong Blei na ka ta ka daw kumno pin ito i ka Jingkhot ka jong Blei ka jing im jong fi pidai pin tep idan jing ai ne em Blei ha ka jing im ka jong pi ba pila ban le i ka ta suppose na daw Blei khot if we been long ki pastor hato pidan jing ai ne am pila ban yai sha ba gibriu ba pila pin wat i gibriu ba pila pin yai ne ba gibriu hato ki gibriu ki shania ne me pi ye ki secrets jonki ki sdang ne man share ki problem jonki ba pila faithful ne am ba pi klemi tu briu ba pila ban yang ban bat ban sumar tapi ki dan kam ke jing ai jong Blei la pim dan jing ai pin pan ini tu pin betei pinum la ban kit ik kam ko jong Blei na ta daw so dan ki pri bo ani ki kam Blei te kam dei mo besok de ge be dan ki pri bo ong ta ha ke en re la pi dan ke jing ai ko jong Blei kam na mar kam de te ke jing la jong ni ke dei bangi dan ke jing ai ke jong trai la pim dan jing ai pin knyum pin rai kho pin yar la pim dan jing ai pin dok pin in jar pin krdo pin poe ke jaka ka pin chi khot pi long kum jo bat pin yo i ka
you struggle you le ban ga bol jong mi dan jibon ga bisem problem ang ni baki le ga kamu play ga bol jong ka khata ga ga bak lang ga kwa bang na pin shy ga ni ba what you le ga kamu play ga bol jong na man la da pile ga kamu play ga bol jong pin bakla pengen pin ipin ang ni aga shidi chu petros ga ben kong kala nang ko ba sa ulo da pin puli na ga khat ga shi phau ko ang ni gi kiten sngap ko wei po wei baro kat kum ba ulo pediang ye ga jing ai kum ta ken un sami ka parlo hi kum ki sodar ba ba ka jing ai e ba bun ja jong Blei fi ukraine ga jing ai e ba bun ja kum lo ta ga jing ai e ba bun ja ka ba mot ha ba pidana po ga jing ai e ki don ga jing ai e ga ba bun ki ba support e ga jing khat ga jong Blei ga jing im jong fi bala na fideu ba kren ga tin ga jong Blei bidan ga jing ai e ban kren ga jing ai e fi ga de ga ba pen la e fi fin kren la fidei pin shakri u Blei bidan pren ga jing shakran ben ga jing sa marwe ga jing sha ele re pim school slai na ba bidan ga jing khat jong Blei bidan ga jing ai e ga ba pen la e fi ba pin le ai na ga ta ga daw la fi Sngewthuh igini ki kan pen long e fi ba pin tip ela de ba bidan ga jing khat jong Blei nga che snowson e gi brio ki ba ngaran jing khat ba gi ba rung sunan jing ka mu Blei re na pe ki klem ler ki klem la ba ni kai ba tin jong Blei Kilam dan sibun ki mensim ki bakodol ki ba Blei wanra apo jongki kata ka dega bang ko ngana ngi what you on dan Jingkhot na la piklam dan ki jing ai e ki Blei na ga da ngan spin fi what u jisu what kat u jisu de ngan puli fi ga Bible gospel ga jong Lucas kal nang ko ba ar what kat u jisu ko on kum ne ki tin ki Blei snap le nang ko ba ar ko ba sa pho ti u tau khna ulanang san Ulanang krau boru haga mensim bat la pendap yu udah gajing stan sengap ai ni ketien bat gajing ai Blei kala dan hau wat uji suru u haban dan gajing ai kapan pela yu u ba unang san unang krau bor unang stan unang champang ba unla ban pendap yu gajing khot gajong Blei haga ni pertai ya gajing em gajong na kita daw what you on Blei khot inga la da pikwa ban Sngewthuh i gajing khat ga jong Blei pe i gini lai tele gi nong rem ki banga pen i fi day bandana gajing shakri ka ba gi nong yalam gi de gi be ithu i gajing khat jong Blei ka ba ar pi de vindan gajing Sngewthuh ba ka pen ki i fi po jong pi mal la gi po ndai ba pen ki de gi jing ja sau dong ndai ba la pen ki da Blei hi aga da no jong pi ba ka ba lai brio baro ki ba yo i fi ki de yo Jingkhot ki de yo iru ba gi ithu i gajing ai Blei ka ba dan po kecing im jong pi ka Blei khwa de fi na pi Sngewthuh igene kan ya rap pi pinum bakla kecing ya identi tong ini tuai bat pi agene ke por ku try nge tuai na kam tagi ni ki brio ki snap igene ke jingkran men tagi sngi bagine tip shay la de bagidan ke jing khat ke jame bahaba me khlem khat mdan wei try a Blei baro gi betrohi me kan ta ki but baro gi ba me khat ken try Gide gi ba medan ku try ge jing yo I ba medan ge jing khat go khoi go kin chap neng try nge try a Blei ai gini ge brio beginum shu ya kum to khlem Sngewthuh I ge nong rim ba nge ba gini ge tien ka lai rap ki ba de sngi ba kin tep era de ba ki dan hang no ka ge jing khat ge jo Blei ba ge jing ai ge jo Blei a ge jing em jo ki try nge ba me yo sngo ni ge jing do ai ba men ni rap ki lam ba ni ge jing hi kai ka teng ge jong ji su mi do ai amen but amen. Doble un per cui fico bleci